India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingkieng Umshyrpi kaba dei ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ka Shillong bad kiwei pat ki district ha ka jylla, ka la sdang ban sator bad paw biang ki narod mynta, kata hadien katto katne sngi ba la dep ban maramot ïa ka. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongñiah kali ha ki thaiñ Upper Shillong, ki la ong ba ka long ka jingma kaba khraw lada kane ka jingkieng kan sah hi kumto khlem da trei pynbha pynbeit ïa ka. Ki la ong ruh ba katkum ka jingïohi jong ki ïa kane ka jingkieng la shna pynbha tang da ka dewbilat, ym da ka rong. Bad ki la ong ruh ba ki don jingsyier ka mynsiem haba ki sahkut block hapdeng kane ka jingkieng, bad ki ïaleh ban ïaid beit shakhmat katba lah ban lait na kane. Ki la kyntu ruh ïa ka sorkar bad ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban pynbha bad ban maramot biang ïa kane ka jingkieng, khnang ban lait na ka jingma bad ka jingmynsaw ïa ki paidbah kiba dei ban ïaid na kane ka jingkieng. Kito ki nar lei ki la mih sha jrong. La mih biang kito ki nar mynta lei. Ki nongtrei, ki nongïoh to jingkieng ki la dei ban ïoh, ban ïoh mo, baroh mynta ki la pynlut. Ba dei ban pynlut ïa ka jingkieng, so ki la dei ban ïoh hi kan. Mynta ba ka la long biang ne, kita biang da tu simen ma kana ka um ka la sian sino. Ka mut ka don kam da ka rong ne da ka simen da ka surok. Simen. Ka la toh biang tu ba. Leit nang wan ni ba ka mai nang si. Shu long lada ka block ïa phi, phi ïeng hangto hapdeng jingkieng por ba ïa kali ba heh ba heh te ka don ka jingsyier te ki nong. Ka jingma don em. Lah ban don ka jingmynsaw ïa. Te ngi ïohi ba ki minister ki ïaid man ka sngi nangto na jingkieng mo, ki kumno ki minister ki mih peit trai. Te sia he te ki pyrkhat sino ïa kata sino ki la su biang ba ïa la jong te ïa ni ki bari bari ïa te ki kan te. Ngi ïap ma kana ngi ki paidbah ruh ki sino ki ïa sino. Shu ban pynpaw ïa ka sorkar ne ka ba dei pynpaw ba dei peit ïa ka ba kan repair. Dei sai sien ka tu sumai ka jingleit wan tu ka ni. Kumno taïew eh trai katu kaba namar ba ngi i ba ki la pynbha de tu ka tu ki sngi. Te mynta ka la peit biang ka kam heh. Te ki kumno ki pyndap da ka simen ne ka. Nga i da ka simen ki pyndap. Namar ka da tu ki ka dei ka lai simen mo. Nga trai pyndap da simen. Te kumno pat ka tu ka dang pra biang ki ïaid na tu ki ïaid ki trok na ki mane. Nga ngam tip trok ngam i ka don ki por ba ki ïaid ki kali rit ki kali him tu kan. Por mynmiet ngam tip. Ba ngi da trok. Te lada jia ba phi sangeh kynsan hangto mo ka block. Phi sngew kumno phi ïeng to pdeng ki? Syier katu hapoh pdeng tu te syier sngewnud ban ïeng namar ba ka peit ïa katu ka surok ka la peit ïa ka peit kumno kumno ka la ban tip long kumno kumno. Bun ba ju kham ïeng tu da la poi ïeng tu bun ïaleh ban poi shakhmat beit la katu. Te ka dei ka jingtrei torti ne kumno ïa katu? Tip ïa kata namar ba ka jingpeit ïa kata ka sngewdei kan mo. Ka ban trei bha ïa katu ka jingkieng. Tu ka lynti mo ki ïa tang ki paidbah ne ki minister ki ïa lyngba ne mo. Ïa tu baroh peit ka tu ka dei ka Upper Shillong mynta South West Khasi Hills, East Khasi Hills, West Khasi Hills baroh peit tu baroh peit tu ki ïa tu. La ban ïohi em ïa tu ka ïa. Man ka sngi ïa tu ka ïohi. Ba dei peit tu. Ba dei ïa ka lad tu nga trai dei ïohi man ka sngi ïa tu. Ka mut ki shu peit mo. Shu peit te ne em nu na ïa nga trai. Ki nga kyrpad hein ba kin peit noh ïa ka. Ba ïa ka sa ka buh ka jingmynsaw. Ka ma.